Ka Baibl ka ong haba phi ïohi ïa ka synduk ka jutang, hangta keiñ ngin sdang ïa ka ban bud nadien. Bad ai nguh ïa U Blei ba u Joshua u ong ïa kine ki ktien, u ong paidbah, to pynkyntang. U ong to pynkyntang, u ong ïano, u ong ïa ki paidbah. Ngan ong ïa phi kane ka por, la don na pdeng jong phi, phi don kum ha kane ka jaka. Haba ka wah Jordan kaba heh ka la ka lynti ïa phi ban ïaid shaphrang. Ka don ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim jong phi, lada phi poi kum ha kane ka bynta. Nga kwah ban ong ïa phi, kaei kaba ngi donkam, kaba U Blei u kwah ïa ngi, ka dei ka ban pynkyntang. Namar lashai U Blei un leh kaei kaei kaba phylla, amazing things. He will do amazing things. Na kata ka daw nga kwah ban enjoy bad kane ka amazing things kaba U Blei u leh. Kaei kaei kaba phylla kaba U Blei un sa leh. Nga ngeit ïa kata hapoh jong ka jingshakri. Nga ngeit ïa kata ha ka jingim jong nga jong phi. Hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Hynrei U Blei u ong, lashai ngan leh kaei kaei kaba phylla. Ka por ka dei ka jong U Blei, ngam tip U Blei u leh lashai ne la shisngi ne next year ne ngam tip, tang ba ka por ka jong nga ka dei, ka kamram ka jong nga ka dei ban pynkyntang. Bad ban khmih lynti ïa kaei kaei kaba U Blei u leh kaba phylla. Ngam kwah ban miss ïa kata. Bad nga sngewtynnat ba u Joshua u ong ïa ki khun Israel, to pynkyntang. Ka ktien pynkyntang ka dei ka jingpynkyrpang ka jong phi. Haba ong pynkyrpang ka mut phi hap ban don ka jingïasyllok ka bad U Blei. Amen. Ka jingïasyllok kaba jar jar bad U Blei, ka relationship ngi hap ban pyrkhat, hato ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei ka biang ne em? Lada phi kwah ban ïaid sha shiliang, phin ym poi sha shiliang lada phim pynkyntang, phim pynkyrpang ïa lade. Haba ong ktien pynkyrpang ka mut pynseparate ruh. Phi dei hap ban pynseparate na kaba sniew. Baroh kaba sniew ngi hap ban pynseparate ïa ka, ngi hap ban long, ban ïeh noh ïa ka, kheiñ duh ïa ka baroh, ïeh lut baroh. Ngi hap ban ïeh, lada phi ong ban ïaid sha shiliang. Ka jingkwah ka jong U Blei na bynta ki khun Israel, haba wan ki ktien ha u Joshua ban kren ïa sha ki, pynkyntang kaba mut, phi hap ban kylla kaba mut. Amen. Ngi hap ban kylla kaba mut, ka jingïaseng baroh kawei, ngi hap ban kylla kaba mut. Pynkyntang ïa lade, ong ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai. Haba ong pynkyntang ruh, ka ktien pynkyntang ruh ka dei kaba kit jingmut, ka don ka jingmut kaba khraw. Ngi hap ban pynkhreh, u briew ba pynkyntang ïa lade u pynkhreh. Amen. Na kata ka daw U Blei um ju trei bad ki briew kiba um ju pynkhreh. Na kata ka daw ngi hap ban pynkhreh. Haleluya. Ngi hap ban long keep alert. Ngi hap ban long alert bha. Man ka sngi u briew u pynkhreh. Ym tip, namar ngim tip lano U Blei u leh kaba phylla. Tang ba ka don ka promise ka jong u. Bad U Blei ba ngi shakri ngi sngewthuh u dei U Blei uba kwah ban pyndep ïa ka promise ka jong u. Na kata ka daw ngi hap ban keep alert. Hap ban peit bha lano, ha kano ka minit, ngam kwah ban miss ïa kata. Na kata ka daw ngan shakri beit man la ka sngi, man la ka taw, lada nga dang ïohi ïa kane ka wah Jordan, tang ba nga tip, He will do great things.